Chithi pa Paulus bukhoj shagi Kristan ha Thessalonica Glennong Blei kad khod Henryo hadu shipo par khad Henryo hadu khadra Ni hukum yepi ko para bangeng ha ka kerteng utrai jungi u Jesu Christ ban kiar no na uno para bangeng ubayat sakma na kalinti paben ban ubambud ya kajinghi kai kabangila ay pateng mangi Pidip kumno pidei ban perthu ya kanuksa jungi. Ngim shem im jai pide menba niladon bapi. Lane ngim shem la abam nanu. Pen ban niladem trei bat sngi bat miet. Hadu bang nilajans don. Klem da ban kia yano napi. Om bangim don hok bandawa napi. Henry bandup ay kanuksa hapi. Ban perthu bun. The shisha menba ngiladon ringkat bapi. Ngishagbu gani ke jingpen bed ba uno ubam tre pentre deiru banbam. Ukenrat ke jingso un ay jingso yepi barobon haki ei baro. Utrai undon ringkat bapi baro. Dala ktien la jong ngato yakani ke jingkublei u Paulus. Nga soyela ka kerteng haman ka shithi kumne nga tho ka jingai ei utrai jungi Jesu Christ kandon ringkat pat phi baro ka ktien jong utrai ka samshis pa arho pra ga khod iwe hadu ar bat saw hadu san suk ubriu ubating buram ya utrai ubayad haki lenti jungu phin sabam daw so ka jintre la jong Pinsa so, pinsa manbha, shisha ansakar khu gumne ya uta ubadium buram ya utrai. Do utrai ukar khu yepi na zion, baro shilenter jing im. Do pin im the men, ban yo ya ka jing manbha ka Jerusalem, bad ya ki khun jong ki, ka jing so ka Israel. Ka gospel kat kum Matthew bukhui Glennong wa arpulai kad khod arpu hinyo hadu lai puar. Korde tipi kistan ain bad ki Pharisi arsam. Pisrim ya ki jintep balapushara ki ba itanat na shabar henrei hapo ki dap da kamet puon bad ki shing jongki bayam. Kumju na bar pipau kum ki ba hog hapo pad pidap da kajing arsam bad jing pomman. Korde tipi kistan ain bad ki Pharisi arsam. Pidei ki jintep ki ba itanat ya ki nong yithu lupa bad pipen pu ya ki mot jing ki riu khud da ka ba om ladang ngila im ha ka ju ki kpa ta men jungi ngin om dala silok lang bad ki ban penyam ya ki nong yithu lupa. Te kumta phi kubur bleng ba philong ki khun ki xiu jong ki to ki ba la penyap ya ki nong yithu lupa le no ban pendep ya ka ba ki pa jo phi ki lasdam ka gospel jong utrai